Te ki kynthei ki jong ngi ruh ki dei ban long mo self employed mo, kiba lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat mo. Ka dei kawei kaban kyntiew ïa ki kynthei kiba stad te, kiba don ki sap ki pong kiba pher ba pher. Ki khun kynthei jong ngi ki long kiba trei shitom. Nga sngewsarong bha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, namar ki khun kynthei ki jong ngi namar kim long dependable mo. Baroh na ngi ngi trei ngi sngewtynnat ban khih ban ksar mo. Te ngi kwah ban ai lad ïa kata, ngin mo ngi phi ngin ai equal opportunity mo ïa ki ruh, ïa kaei kaba ki lah, ba ki long kiba trei shitom haduh katta katta, ki dei go further kan ïa kaei kaba ngi expect. Nga ïohi kata mo, ki longïing kiba kumba nga la kren ba don ki longïing kiba kim don shuh ïa u pa jong ka ïing. Hynrei ki longkmie jong ngi ki trei shitom haduh katta, kim lehraiñ te ka kam. Kata kawei kaba nga itynnad, kim salia re. Shawei haba nga mynshuwa nga pule shabar nga ïohi kiba rah sha ki dei ki khun shynrang mo, kiba die jingdie ha ki surok ki madan, ki dei ki khun shynrang. Haba nga phai sha ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun kynthei ki jong ngi ki leh kata, ba kata ka long hats off ïa ki mo. Kaba ngi dei ban salute ïa ki khun kynthei ki jong ngi, kim lehraiñ. Ki rah kutli sha, ki die sha, ki ïaid kylleng kylleng. Ba kata long ki leh ïa ka kam kaba bha. Ba ngi salute ïa katu ka kam ba ki trei namar balei, ki trei da ka hok bad ka jingminot mo ban pynim ïa ki khun. Bad ym dei tang kata, ba haba ki leh kita, ki da lah shisha ban kyrshan ïa ki khun. Kum mynta hapoh constituency ka jong nga nga ïohi bun ki longkmie pyrkhat ki shong da kaba mo, kumba nga la batai phi ki kam kaba ki trei. Ki lah ban nang pynstad ïa ki khun. Bad mynta ki khun ki la don ha kawei pat ka kyrdan mo, ki lah, ki pyllait ïa ki khun ba kin wan ha kata ka, ba ki ïaid ki rukom trei, ki rah ïa ka kyrdan jong ki khun pat sha jrong. Te ki khun, ym dei tang kata, ki lah ban thaw ïing thaw sem ïa ki khun ki jong ki ruh mo, long haduh katta kan, long ki khun kynthei jong ka jaitbynriew ka jong ki long. Te ngi kwah ban ïohi kine kiei kiei ba kan kham mo pynsting lang ka lyngkor ka jong ki. Kaei kaba don hi ka lad nane na ka District Council kaba ngi dei ban leh na ka liang ki kum ki khun kynthei mo, ngin ïeng ïa kata, kata ka hok ka jingshisha ka jong ki mo.